Da nga kren bha, ym don ba peit ïa kita ki video jong nga. Ki nong subscribe ruh 1000 ym don la katno bnai mynta. Nangta nong follow ruh la jan lut, mynkane ba ki ong ba nga bud pra, nga la ïoh 1000, mynta la sah, mynkane leh sah tang 130. Te ki ong phi dei ban kren sniew noh kum Bah Deng Dohtdong, Bah Deng Dohtdong i don 36,000 ki subscriber. Hangta nga la kren, nga la post kai noh kawei ka dur kaba uwei u dkhar uba la kynnoh ba kita ki Khasi Khristan ki ïa shoh briew kumta kumta. Te nga shu kwah ban kren, tang nga shu kwah ban test tang kumno ba ki paid Khasi jong ngi ki kyntiew da ngi kren sniew. Te nga tang mar shu post ïa kata, mynta nga la i ta kawei ka video ba ita i bah i la pynshit ba kita ki briew kin bitar lut ïa nga. Te ka dei kata kaba i Bah Deng Dohtdong i sa kren sih bha kumto namar ki kiew ki subscribers.